Kublai phi baro ang apadiang subhay phi sa kanilang podcast na thamay jong Adolescents Unfiltered. Yang kanilang podcast lawan Raj phi the Health and Family Welfare Department Meghalaya. Ngadi host jong phi Evangeline. But hakaniga episode ni yakret pangkaan ka jingiada ki khna na ki jing shah thombor ya long ren yang. Lanay ka bawing hot ka POCSO Act. Te mata ka singi don arngut ki guest te lada pila man panito iginong pay iginong snap singi. Okay. Ngadi kong mina khar kongor. But ngadi Chief Legal Defense Counsel Sharibhoy District. Shwa bangan join ya kanika post. Ngabat ya ka post jong ka chairperson jong ka State Commission for Child Rights ha Meghalaya. Ngadi kong Ivory Marjorie, ngadi Assistant Director na po Meghalaya Administrative Training Institute. Shway kaniro ngaladon bat ka Social Welfare Department. Mingletre bun benta bahaki kam ki jongi la kalap ng POCSO ni ki Domestic Violence Act mo ka jing sha thombor ka contain ki khna bari komina rat ko por bingedon na. Ta kublai subun ya phi bro arngut kong bapla poi palai po ban sa kanilang podcast bapila ban ai ka jing hikai ki nong pet ki nong snap jingi kam tam le ki khun samla ki bade ki main focus ne kita ki phang ki ba katpang enak mata bingile ka kanilang podcast no te sha bangin sedang ke kata ka POCSO Act Ka POCSO Act ka di katakaan mo ka ba ay ya ka bor bakini ki khna kimdi ban sha thombor ke ka ban yadai ki na ki jing sha thombor ki ba pher mo tikani ka POCSO Act mo ka di ka an ka ba yadai ki khna na ka jing sha thombor ka ba pher ka la ban long haka nadu mde tang haka jing sha kta mde tang ha jing sha thombor haka ba pinon kam ya ka menran ya umran jong ka container jong ka shinrang ha ki khna mde ka tien ka thliet ru te yakani la wanra la pinlong anya ka mo ha u arhajar khat ha u nai wen te bun nangi ki ba pet bat basam thai ki song thu bakla ba ong POCSO Act mo tu tang itu ba sha bat bor sha le ju bor re lada pila ban batai kham shai ki ede kita ki judge crime ni ki ba ha ni ka act Te hakanika ain POCSO nei idon santili ki mat mo kawai ki ong hakatin pareng ki ong penetrative sexual assault nang tapade kadon pade sakawai ki ong aggravated penetrative sexual assault takawan saka sexual assault nang taka aggravated sexual assault sexual harassment batka pornography kidon kini ki benta santali yang nikin te ya ka penetrative sexual assault ki ong ba haba ubriu ne ka briu mo because kani kalong gender neutral mo kala adon ka amendment hau 8000 khat khandai ba ki ong ba uno no ne kanu ko ka briu ru de ki bat bor ne ki le klem akor ne ki penjot ki khna khulung ki la bende ki kim thei ki la de ben ki de ben chenrang ru mo ti habangi ong penetrative kamut iu kamde tam ba ong ba uyo ben penjot sendon mo kala bende because bon sin ni yu i haka jingtrei jungi men chwa mo ngala ben ong ni yu i ba haba ye ki khna chenrang ru ki khna khulung chenrang ru ki sha ben cha bat bor kumta ti ye ki ru ka hap kin kan ka kondon mo nang ta habangi ong penetrative kamut ba any amount of penetration kamlong kum ka rape kumbangi ong haka IPC mo haka IPC ngi ong ba dalayo penjot tang ba haka ni ka POCSO pade kalong ka pher ba bale ba ngi ong to any extent of penetration kala ben long tang khendiat ru so that will constitute yaka penetrative sexual assault mo te nang ta pade aggravated pade bale ngi ong aggravated kamut ba ki kini ki jingle klemakor ki jingle badbor am ki dei ye ki brio ki bala don haka kerdan he long ki la ben long ki teachers ni ki nong hikai ki la ben long ki ba treha hospital ni ki la ben long ki managers ha ki management ba pher nang ta ka kunthup ru ye ki ba yeng ba sem so this becomes aggravated kamut ka kham khiakin ha jing pynshitom ru ka kham khiakin ha ka ni ka ain mo nang ta ka sexual assault pade ka dei pa ba shu yo ban bat haki de khotmet jong ka kenthei ne ka khulung mo ki yo ban bat kum tu tamba kim yo bakin le long kim yo penjot kin si sun dot tamba ka jing thmu ka la don lupate ha yu jong ubrio
ba ngin le kum kita kikam tamba ba balei ba umyo ban le that constitutes sexual assault te hangtaru ka aggravated rukadon nang takadon sa kawai ka sexual harassment ba sexual harassment pade ka dei ba haba ki khna klung de ki late school ne ki ya talinti sin ken kom to te ubriu ong kom no ule ban draw the attention te ban ong ban kring ka attention jong ki te ukren de ki ten klem akor ne usiao ne ule ki ba pen mong kin ya ka jing mo jing perkhat jong ki khna em that constitutes sexual harassment nang ta sa kawai ka don ka pornography means unu brio da upendon kami ki khna lung haban ak ekini ki film jakhlia bangi tip mangi mo ki bon ba man tai le ka social media ka adon te ki kring ki khna lung ki ba tlot jing mo jing pakhat ban le ekini kum kini ki kamkin te ki taru ki don hi ka jing pynshitom kin te kumban shubin rap mo ya ka be kong ila ong ne Hindaya haman lagi ni mat ne ladangi ong penetration mo penetrative sexual assault. Buna pedang jungi mo kong ngimut ba kande beka jing penon kami menranjong usin rangket. Hi ban prung haka menranjong ka container haka menranjong usin ra. Ne ka kumbo ong no mo ka jaka ba ngile ping khana jong usin rang mo. Hindai ka longru ka ba kilap men penon kam de kitiar ru kilap ban prung. Siki jaka jong shinrang na jong ka kante kila ban mutilate mo kumangi ong ban pin kila ban su iki shintur jong ki niki su ek kamanran jong ka kante ne jong shinrang you kila ban le kita kata long ban pinun kam so daki external nong kum niki kitiar mo kitiar diki way bomde ki objects mo mde long tang da u manran jong shinrang ke lani ban pinun kam da jong ka kante te ban penon kam da ka shintur ru he te kumbi ong ikong mentan baka aggravated penetrative sexual assault par ka khampen shongnya shu namar ba ki brio ha ka bor mo ki bahaba ki le ikni ki kam ne ki bapen ki ba la ban wanra e kata ka jinjari ki khna ken namar ba bon sen hi ni shanya ikni ki brio mo kila bande ki pastor ki jongi kila bande ki no hikai kila bande ki ba shim tuition ki khun ki jongi kila bande ki ba samarjan te bon sen ki don haka bor te kila bande ki rang ba shnong ki dukhot committee balang ya kata ngila ban ya ter ne tende la da kini ki brio ki le ka ju hi kini ki kam mo kumbala batai mene bapenon kam du menran lani de ki we ki tiar pat mo ban prung shaka jinglong shinrang ne shaka jinglong kan theke te ya kata ngi khot ka aggravated penetrative sexual assault te ka sexual assault pan ka tu pat ka de ka bentak balai ba ka basaw ne ya ka tu pat ka bomut tang da kta ru te phi kumanga ma phi ngi kta iwe mo tang balong ngimben kata ka sexual intent bangi ong phi te habang adan jingmut sneo ladang kta e phi so thu te ki khna ki so thu kumju e ken te longa shukwa ben rap hang tai ke ba i ong shabangan poi sakwe ga ban continue ga ne ka ba phila ong ma phinga kwa ban pin batai she kinong pai be kinong snap ji ga ne ka ad ka ya dai ki khna ki ba katno hadu katno ga snem karta kat prasnam shapo container shinrang along gender neutral okay te ya ki bapai bet basna par khol ki la ban de ki me ki pa ni ki khna mo teng ki e kita ki sai ma ba kum ki khna teng ki tieng ban ya thu om teng ki me ki pa ya nu ne ba kin report mo te ki e kita ki science ki bangi la ban yo i ga ki khna la da ki don ki la sha thombor ne ki la ya ling ba ta ka sexual assault kuma fi om kala adon ko ka case mo nagibun ki cases ki bangi la tre men shwa ti te khna I wan bat I kmie jong I mo te iwan ha office te I ong ba te khun issue complain be so po mo idang khna mai te khun idang don nyo no prasna mo ko I ong be basok po ndi tam basok po pang shaka jaka ka ba let shabaro te dala kali dala pertho e bale yu kalongum ta la le doctor ne em pat le chudi da wai mo te dala le further investigation further counseling mo ngi le kata ka play therapy ru bangi ong ka bangi penon kam de ki khun man riu mo shinrang bat kan thei kum tu ki khun man riu I bu na mar teng ki khna kim kran kim ye thu phi ong ala asha le kum ta ki so jabo
yang ane ya piru la da ka eke ja ka ba piso thu kamlong kamde ka ba it's not right mo kamde ka ba day ban long kum ta ne tingi so jabo ngi le ran man ye thu te kum ki social workers ne ki brio ki batre hapoh ki agencies ki mo ki counseling centers ki ba pher ki hab man ye employ kin ki hab non kam kini ki jing tip thamai mo hakaba ki penon kam kini ka play therapy kaba ki la ban ai da ki niki dolls mo kini ki khun man riu shinrang na kan the hangta ke ni khlam ni nim dan har ite kamra tingi I bai ni khna ikshut yala di ikshut ye ite idol mo na ite jaka naka jaka kamanran jong ka kan the nang ta ipen kenya kataka lebong mo jo ite khun man riu te ka handai hak da ka ktien da ki kentien jong I emye ko yengi he I ong badi kusut kum kata kadon phe te handai da hadian salap badi umama ken balik kata kat ba ka kmie kadang let ban let tre mo ka let tre sngi shing ki weki brio umama wan man si ken te long kum kini ki counseling centers ki counselors ki di bende ki professional counselors mo kong nang ta ki police officials ki di benlong very empathetic ye ki khna mo ki di bendon ka jing so lem om ka jing so sne le ka jing so lem ke kumnu ban pen yo ye kata ka justice mo ka jing ni ong ke ekong ban pen yo ka hok ka bapura mo te kata ka ba phila ai noksa menta mo ka dei tang nak menta ka jing sha thombor ka ba imo teng ki bun teng ka jing ya lenti sengkien ki pimo ong ki kinja sexual so ka dei tang ka jing kata ne teng ka jing kren khlam akor jong no te kum kita ki science ki mental side emotional side ki khna ki pen ki project ba ka di kum ki e thra kita they can be shame guilt kanga thrai ladapi if you go back ladapi let haki por ba phidang le classroom mo ka por banga le classroom mo kong kalo kumta ya ka bangi khot manta ka if teasing mo haga tu ka por ngi le ran ngale ka college ka badanang bat shinrang bat kan the te marsin dang ya dah lenti ki dan lang ki shinrang ki bla yeng la di cigarette di biri mo kum tu te ki I kan the te ki siao ki khot ki kan tien ba pher ngi kan the not ban pet ki pet chapok madan gen tang man cross ye ki te ka long ka intimidate ye ngi phi and then ngi so ka long ka pentien ye ngi so ba yo le singa bakla mangane kami ke e kumpong bakla ne ka tu ko por te mentang impat don crop top mo ka tu ko por menta despite the dressing room it does not mean ba ushin rang ula ban kran kat bomon kamot kumta Henry long ban boat ya kan thai da pha kali ka no kam tre Henry phi long phi persuade mo pen dek bet pen thot ya ka pen intermediate mentale ka core computer ka don dan na preng jong ki badan hapoh ki social media platforms ne ki pen thot ki comments ki baki ai taka kta bha takada ni ong ka ni ka mental health mo ka jing corridor jong ka jing so thu ka jing ka prakhat ka perdan ne ka don kam bha kum ka ni ka por namar ba ki don ka ni ka jing so ka ba ki long so jabo eladi the shame mo nang ta ki so long guilty ni ong le singa le mangane nga kumpong bakla mangane nga kumta lipstick basaw ne nga kumta ubayong u eyeshadow nu eyebrow ne you know so ni justify self justification ka jaken te dan pat na pring jong ki dakla jur than kata ka sexual ka sexual harassment ken kum ka eve teasing ki don ki ba od yela diro mo kita ki science mo ko ki od yela di te nga idon te week na bangi la kon sat lang ba di kong ru atau kapor itai khna I ngimpat te bila od yela di te ngilap penban ba I porbe wan kendu ingi itrut ke ya kan ka ti la jong mo te ngidang ai I shuyam met te ngai kli ken beli I pitrut mo and then porbe I play kan ka shirt ka jong I bala don kini ki dak ki bala od yela di te kapoy hadu kata kaput ken te namar don na preng ki kmie ki pa jungi le si mo ki deina ka tu ka generation ka bamen shwane lada ka ja ke ki khon jungi ngin ong le singila man perkhat ba ni yo ka de ka daw jong ka khon jonga mo bonsin ngila ban wanda ka kum kata ka kom perkhat perdan ro
Ni kala ban long ru ba ngim da ngolong ya jan than bat ki kmie pa ngim nuot bangin ya thu sudah na pedeng jungi ngi ban ngop no hakadi ka bam ro he tang ban just to numb the pain ngi ong mo ba tang ban chupin ban light ka to ka jing sngo ka jing pang mo kata ka jing pang ka manifest ka kami ka nu kom om ka jing pang ha ka men le ka pang ha ka men sim ka pang ha ka jing mut jing perkhat ke yes. Ti lada ko ban kili ikong minama lada ngitip ba kum kita ki jingja ki ja lada de ki bahing ne yala de kanu karu kam ngila ban le shanu ngila ban le kanu karu kam ngi ban jatling ba ban yo ya ka hok kan Ano kong te kadai ba ni haban report chiki police ndai tama bon sen ki brio ka jing ting tam chiki nong kondong kim wan shakmat bakin ya thu iki police te mentai le na kaliang jo kanika social welfare department ki ladon ki niki child welfare committees mo haman ki district ki don te phila ban le haki ru ndai phila ban contact iki child line ru ka child line ka don menta te ni habangi le ai programs ngi she pan bet ya kani ki brio ba da phim note ba phin wan chakmat ru phila ban chu phone ya ka child line kadai ka toll free number mo te ngi shi ong ba phone ki nang ta nang to na dala de phone ki child line de maki pa de kumnu bakin pin tulun ni ka kam kin te kin sawan docket ki pulit hayeng em te hakani ka ain pa de ka wei ba tnat ki bu ba ki khulung khna kimnum ting kimnum shep ting kimnum trim mo te ki hable de ki pulit kin thei beli toket kataru kini ki police kimla ban khot ki ban wansha police station kadi ka kamram jong ki baki hable cheyeng kin leit ru klem ka uniform ba kadon ka baki la dep study mo ki don ka research ru baki ong ba ki khulung ki ting bin yu i no baki don haka uniform 8 mo te for that reason ki le kumta ba ki police kin hable klem pongke uniform ban le toket hayeng jong itai khna kin because bon sin habangia treikam nei kishi athu ki brio ni ba ni ting te kong ben le police station te nakandau kanika an kalapen suk bhai ki brio ba kim don kam ben le police station chupin tip da ka phone ru kalong hi phone ba ka ja kam tam ta kilai wan hi kin hab ban wan hi te kum ta kin ti Kaei de kita ki jingiada ka kanika ka anhi kala ai kini ki khna ki ba kita ki victims ni kini khna ki bla sha thombor te si sen ba kala yait ka case pa den nei hakot te marsen wan ka case hakot ki le kum no new nong bishar upet kin ka case record kalong kum no ka dei ka ba shisha ne ka dei ba long teng teng em ba ngi kren hang ni ki don ki cases ru ki ba shu thok ru te un hapet benya kin ki case ka dei ka ba shisha ne em de ki lap ka dei ba shisha te kin pe ya kanika jingiarap jong ka khna ro kin katno kala shah le jubor kum to em te uni nong bishar pa de udon ka kanika bor jong ba un ai ka un direct ya ka compensation kin ni ong compensation ne ka by maina ngi ong mo te un tho ang to ba ini khna I don kam kata ka pisa balai you don kam beli sim dawai you don kam ben treatment for the treatment and all te ula ben order hado san tho hajar kata ka dik interim ngi ong mo shu ong kasulong ong no shu ai jingiarap malumala te dala pas kata ko order ka dei pade ka kamram jong ka state government pade bakin pelat ya kanika pisakin tin dala dep ka case pade dala kut ka case de kilap ba ulai uni bri ula le shisha kata ka kam te kan wan kata ka compensation full compensation no te kata compensation kala ben long hadu lailak shiteng ru depending haki case severity severity jong ki cases kin but ka fine ru ka don ba uto brio ba le kaniki kam un hab ben siu fine ru dai khna ti banyak kan shaphang kata ka jing ai report mo ka we hapoh yang ka shari ka evidence ke bengi ong mo le ka jing ai sabut te ka sham jing ya kini ki case ba omdon kata ka physical sign ne kata ka jing pedi ha board khot ban ka kata mentally ne ki case ke sexual assault te kum gitu pada kum nu trangila ban sabut ha ka an pada la dadan pun kita ka jinja ki sexual assault te long mostly ndei ki depend bet haki statement ne ka jing ya tho jong ka khna kin ka ya tho kum no te kata ka jing ya tho jong ka dei ban ya corroborate ngi ong haktin phareng ka mut ka dei ban ya long lang kum jo but ki wei pa de ba wan ban ya tho ro shi phang kata ka jing ja mo because bon sen ngi ngim ju kham yo hi ki medical evidence balei ba
Kibrio haka jing bam tip ne kipin sum no iki khulung khna kipin bajli jain no ba kisngo jabo kisngo jaklia te kita ande ki dibin tip ba kibrio ba kimde bin le kumta dari ba phi bin lau jain makna ru ye te khna ki jain kin ne phi bin bu no bakin wan shim ki pulit ban yo further forensic bakin le ya ka forensic determination kin te lat na kata ru dari bam don ru umlele te ka base pade haka statement ne ka jing ya thu jong itai khna hapoh kot te ka kot pade kan pet kin da ka sngo ba ka de shisha ka kot they will have to make up their own mind kin judicially mo umde bin ong ben no shiliang ka kot kan haban pet judicially kan hapit bnia apit pe yu ha ba ka de ni am shisha da ka de ba shisha te ka kot kala ben frame ki charges te hadin pade ka shong pade ha uto ulu brio pade da plidar jong u kumno ba un kan tait ye kita kin kan yaat ki evidence kum takit. Okay. Namar baka seed hapoh ka kiniki homes ru ne ki babu kiniki children in need of care and protection mo especially lada kiniki kamlong shongshnga ki bikin sa haye mo te ki happen sa no ki ha home te ka we ngi don hangtai hamo ka syang ne ngi don observation home children's home shelter home te la bu ki hangta te ki don ki counselors professional counselors te ki le counseling em ye ki te hangta ka statement ka behavioral pattern mo ke ek bab ki pen in mar kan pher ben la da ka daily ka bashisha mo te long nangta he long ka la banang corroborate show mo but kata ka statement bi aning kongken kata ki on ka social investigating report ki have prepared ki social workers te kata jing shisha kam shong re haka code bakan shim ne em ya kata tamba it's just a kan chulong kan chu adapt kin so tu ka code is ka code kam de ka responsibility jong ka code bakan shim ita ka de bin shim ita tambalong kila ban shim ban kam pen shong nia ya ka case ba yat kin haku te ngi sngoba barabor hagni ki lalang ilet chiki ka shari ki don ta ki special code ki e ta ki special code ki special code because nadu ba one kanika act ndai anajar khat at te ka parliament hi kala ong ba man la ki state but ki districts bar khoi ki de bin don lekin ki special ne ki code ki balong kerpang ben bishar tangi kum ki ni ki jait mukudama mo te mentah ka district jong iru janbar khoi ki district ni ladon te udon do uja tru balong special judge ude nong bishar balong kerpang nang ta idon i special prosecutor iwe ban pet ya kini ki cases kin te bon sen kini ki brio ki shiteng ki ong ba ani ngin dale chakot te ngin hapsio bai plidar kata ka dei ba nong kong e bang shi asngo bai ki brio mo te hangne nga ko ben ong ba ki brio ki debin sung thokin haba ja kum kini ki jingja phimdon kam ba phin lut china yaru bat ka sarkar hi kala dei u plidar ne ka plidar jong phi nalon nang ta de phi kwa plidar ba phindon ban yu lang bat ka case bat kini ki government plidar ru ka ain ka sha ba phin bu de ki plidar jong phi la jong te teng pade ki brio ka jingdok kimdon pisa kimdon lat te kawan ka role jungi kin mangi ngi long ki legal defense councils te ngin haban don lang bat itai khna ka court por ba ki shim ya kaneka jing bishar bar khoi but kum ki government legal lawyers nde ngim la ban shim pisa shina yaru ngim la ban demand ne ki brio okay te ke ek ta ki jing pynshitom pada ki ba hab hani ka an ki don prepare to ladangi kren shaphang kanika penetrative sexual assault mo te yakatu menshwa kanika ka jing sha pynshitom ka long nyo snem mo ba ka fine then re menta kala ki shakash post snem hadien ka jing pen kampan bha shu ya ka an ne nangta ka to ka aggravated penetrative sexual assault pa bangi ong ya ka to pat kala ya menta ar post snem minimum 20 years and then kala ban extend show ban ka ar post snem ru nangta bat ka fine ru ha ban siu mo te khamtam ilela da de kini ki khna ki basha thombor ki ta ki khna ki badon hapoh ka khanriu snem shapo khamtam ye ki le long ka kham perkhingen kani ka an ken ka jing sha set along jong ki ka khamtam ka khambun ka shong lu ka ha ka heinousness of crime mo ka jing shir khe jong ka kam ki le ken
tinang tayo ka sexual assault ngi don snem mo but fine nang ta which can 3 to 5 years mo snem hadu snem and ka fine nang ta aggravated sexual assault but san hadu new snem mat ka fine nang ta kum kini ka pornography snem mat ka fine tilada kile biang ya ka ju ka kam again they'll be penalized mo ngi ong tika hangni ka once ka rule of the media ro Okay. mo hakaba kumni mo mentala da shat le thombor manu khna te bun sin menchuali kat bompat mi kini ka an ne ki mo ki tho ka teng drink na hai sa li school hai kunta te kani ka an ka forbid ken kam sha ba pin mi e ka kerteng drink khna ka jakasa lada ki don ki media houses ki bale e kani ken sha set along hadu unriu banai nang ta ki hapsi ka fine ru ken Okay. Di kita ki jing sha pynshitom ki ba pher tam ka shong kat kum ka jing ka weightage mo ka jing kya ken jong ka ta ka crime ka bakile ka gang rape ru ka wan hang ta abatement Okay. gang rape ru ka long snem bat kini ki baya don ki bahayang bahasem ru ki kuntu ba ka aggravated penetrative sexual assault Okay. Ti ngako ban kali long bon ngi imon ma kani ka podcast ka de ka special focus ni ka de teenage pregnancy. Ti ngi ibun ba kini ki khna ki ba yo armet ni harta ka ban khna ki tiang ban lech ka hospital ni ina ma ki dan no ki pila tip sa kan changa ni ka an mo. Ti pidon e thai ban kren halor sang kata. si hangni mo kalom ka jinge ting kho hi kum ki khna ki brang shukhe mo ong tika taka jinghe jinglong samla ka jongki tika ni ka an ni haban bu bahaban suthu mo ni shimi khna shinrang ni kan thei ki basha thombor kat kum ka poksu a ki dibande hapoh ka khat plasnem mo shumun manta kani ka an ko ong balada phi shongkha hapoh ka khat plasnem ya ka kan thei ni shinrang ka ta ngi khot ka rep ka jin sha thombor ne Tementa haka jela ka jongi lingi I bhaka ni ka jinkan rei ka jinja shongkha khana ne te lada kini ki khana haka jingi tnat samla mo tnat yo be let's say but ka taka biological change mo bungi ong ka jing pher haka rukom haka met ka phat ka jongi te ka jinglong jongi ka long bungi kwa ban experiment gen he ban wat ban ya ka ili bengi ong ka basni ya ka ta ning kong ngin kwa kalung ta long rium ne te ki kwa ban le kata te le se ha kata ka jingi shong kha jong ki klamut ba kin shong baro shirtaru le se ki kwa ban chuprang mo hakata ka bentaru kila ban ay kata ka consent ka jing ay jing bit mo ki ong to banga ye uru ye yang atong ni shong te dala armet le khamtam dala armet ka kanthei kana le chapo PHC na CHC ka ek baja ashas ki don dikle home visits mo te ki lab ba ini ha pa kanika child marriage mo te kini kin sha dan kuna hapoh ka POCSO act lada ki yet makna na markat kum ka POCSO act ka ong ba phimla ban ai jing bit ro lada phidang don hapoh ka khat plas ne mya ka kanthei ne yo shinrang te ka don ka ne ka clash mo hangta namar ka don ka jing pher ka met mo ka met ka phat ka jongi ru ka jing kala nang ta ka jing kwa jongi ban experiment ha ka ju ka por ka don ka ne ka an te ka shong ha ki bor sarkar ha ki kmie ki pa ha ka civil society ki NGO ha ki niam ki ba pher bingi bu ne kumno bakin penshai sheki khna sheki samla shaphang ni ka an ken khamtam yu shinrang mo bo un kham per king no shinrang kham adkar no shinrang ha kani bunta mo ba namar la da phi makana ro kumno I la yo khon me ite pinsa sha dan kuna la da phi ong bo phi palat la da phi la I consent ro te long mo ka an te kam sha te long ka isin pat yo ni shinrang ken le si umdan ka ta ka ill intention he ka kan thei ru kam dan gum ka ta ke bro ru andre ka don ka health implication ru he ka kam de tang shpangani ka an ka don ka health implication ya ka kan thei ni ha ka jela jongi ka anemia mo ka jingduna ka snam ka kio ba te bun ki kan thei la de ki shongkha khana ile ke ek baja ka longba ki yo still births mo ki khai ki khun jong ki ba yap marsan kha
te nang ta ka kmie kampat bam ha ka penda ka mau la di ru mo ko mengiru dang ya khna samla kum tu bam dong phan belong men bam ki be ki jong ngin jupa bam sungi duna bah ki ni ki minerals ki vitamin contents ken te ban nourish ye ki biologically ni dang long duna nang ta ban pen he pensan ha ka long rin yang man sneng man kraw ngim pat la idang sha sneng shwa to mo ha ye ha sem pat la pen ben nang ta saban kit ya kata kaling por kum ka kmie kum mukpa ka de ka ba e ba namar ba ngi haban pet bhai ki ni ki teenagers ne mentangan ong ye phi ngai tnat ngai ye palat ye phi thap men sem hadin stayo pikli ngan ong ye phi banga ye se we namar ngi dang tnat yo be no ngim pat long stable ken te ka de hang ta ken ba kan wan so kan ke HIV ru phi ladanga ye shong kha iwe hadin iwe klem ka jimpendon kam yo dia yo tiar ban penyada la di ladangam don awareness kam don jing tip shaphang ka taru ngala ban ngop ka di ka bam kini kala long all interconnected ke so ken iwe but iwe Lalor nang tandi haka jela jungi ni PM ni bun pagi single mothers di katahi ba sisen balangat hakum kini ki kam jika kenthait la yok hun tekan besak hun kum no padon hajil bun sen kalong kum ta te da di bom don hajil maknaru uphet no ule no shwe kum ngai vi itnat ikiwe for that reason kini bun bhagini ki single mothers ki teenage mothers te ban le ban ai jingiada kini ru akan daw kanika ain ka berking bhagin okay te ki ede kita ki jingiada pare ka bakani ka ain dan ki kenja institution ne kita ki seng ki ba pher ki ba la ban yarap bi ni ki khna ki ba sha thombor pade ka don kanika social welfare jungi ne social welfare department ki don kini ki child welfare committees ki ma te hakini ki child welfare committees ki pe kini ki jing bha jing me jong ki khna but mde tang kataru ni ka kuntup ya kanika juvenile justice system ni ong kan juvenile justice system mendangi la syukren be tangi ki kinthai ba shat thombor dei te ye ki khna sin rang ru haba ki le kam rakat ki le kam snio ki ba hapoh khat plus nem ye ki ong ki juvenile kamut ki khna ba tung kho bat ka an mo te ye ki pade ngimla ben bo hajel te ki don ki ki observation homes kin hangta ki bo ye ki hadu license mi te hang tu ki ai kanika jingiarap ka jingiada nang ta ki ai ki skill training ye ki ba de ki la mi nang tu kin kala kin long ki brio ki ba bha mo nang ta pdi ki ha ki district pade ki don ki ni ki district child protection unit man ki district ki don ki ni ki district child protection unit ki ne ki de ki tnat ban ai jingiarap ki ni ki brio ba ngat hakum ki ni ki case kin de maki ban shimi ki case de maki ban sanrani ki haba kadon ka case hakot ki don ki counselor sangta bar khoi ki don lot te kala pen suk ba ki ni ki brio bakin leit shakmat bakin di turkin ben punching era te ngi I bha ka an ka shulong bha mostly on paper ka duna ka jing treikam kamtam di ki nong kendong ma ngi ka bon ka jing ban pen treikam ya ka an te ngi I bon ki khna ki shong kha khna ba hi omdon kanu ka jing sha pynshitom ne omdon ka kanu ka kenja action ki ba ki tek ba ki shim ki tnat treikam ba pher ma te balai thai ka don ka jing ba hatu pi menjur ne ngamnum manjur bar khoi ye phi ma 100% ngamnum manjur ye phi balai ba kidon hi mo kini kumba nga ong kini ki yeng bishar ki ladon ki tnat treikam ba pher ki ladon mo ban ai jingiada ye hakinong pendong ru mentang haka jing pet jonga mo bangadon mentah Riboy district ki cases bangi yo ki bon hina nong kendong ki wan chakmat ki wan ban report ne ban long kila tip te kila shai mo tambalong ya kata ka jing duna kadon be hi hangno ru pinda pet ba pinda pet haka liang investigation ne ka jing pinyat kani ongkum no investigation por bakile kini ki pulit kin por bakishin wat banya jing ba wat banya teng kawan ka jing duna hang taru nang ta teng pade kawan haba ngimdon ki sakhi sabut ru babyang nang ta hakaliang jong ki nong ya sat ain ru teng kadon ka jing duna ru hang ta nang ta kum kini ki yang bishar ile manta kila tap bha de kini ki cases ki pun bha kini ki cases te kimla te bakin pendep hakapor ba de ben pendep kin kini ki de ki jing ken khndiang
te kata kin ngamot ben ong fi Kawiru ka long ba ikong la kren mo nakaliang ki organizations ne. Kawiru ka long kumni ken pi ha kadni ka ngidon ka child marriage mo. Kat kum kata ka an ka ong ba kadibendon ka solemnization of marriage ka bumut pila dapen kentang hiken kumba ngayat ho mga yat ho ikong mo ngayat ho akmat u padar ne akmat u pastor ne tehne ki jinge shong kha khna pan ki pastor u ki te u pandit ru te u imam ru te mo kini ki jing ki nong penya niam ki bapher ki te ba mla ban pen shong khai ka kanthai hapoh snem ye u shin rang ru ne hapoh ka arfuwe te menta lada ke shong kha ha ka to ka por te kimya le he mani ban shong kha namal pastor nom tre ban pen shong kha e ki ban pen kentang ye ka to jinge shong kha jong ki te ki she shong kha an ka culture jongi ka lomba ni accept bet ke ni shim bet ba ka de kumba ka long hi ni omala e shong mong la ha la e shong ka shulong ka long hanta ken de na kata ka daw ka sting kamdan phi ka taka jing pen kentang bangi de san da ka taka marriage ha ka marriage certificate mo bangi la e shong kha today hakani ru kom ru ba ki bun ki single mothers mla bante la kam ken ti ushinrang ula bande na ka we ka kanthai sha ka we pak ro ka de kata ti kum ki kmie ki pa ka e thrai ka de ga kamram jongi bangin pet ne bangin pelat ki khun kini ki jaja jing thombor balada de ba ka ja ka e ka de ka kamram jongi bikin le nongkong te kadika kamram jong ki kimi ki pande ban ai ongkom no kin haban pen so tho kini ki ko ni ki ti mo ya ka jing jong ka perthai mentai le kum kani ka juk mentai le mo long ki don ki kor computers ki don kini ki mobile ki ke te long ni hap long ki ba husiar bhate bon sen kimi ki pa ki ba yetre be kta ndai kim don porsho tiki le kamno jaka bakin shapin thot ai no da ko mobile ki khun ki pinyat kum noi ke to ko mobile kim pet pi long ki phina long perman baban pet ki khun ki yach e ki long ki alang paralog bat no katno por ki wan she yeng bon sin ngim jutip ki khun jungi ki wan katno por ki wan she yeng ngim jutip ngim jule thot ki don he e ngani tho ifi bon ki cases ba ngia kondo menchuan dei ki dei ba pindala kili ye ki kmie haba ka khun jong phi kala ja kum ne mo kala sha bat bor e ka klem wan yeng phi klem leit wat ka kmie kong nganang mut badon hayeng ba yeng te te long ni sting no te ngim kit khia te ki kmie ki pa ki di ben kit khia ba kin mdei tang ye ka kan thei mo khna kan thei ye ki khun chen rang ru di ben kit khia ki don shi e ki yat bat no ki le kam yu te min ka de kata hi da na yeng hi da ngim kit khia shabari le ki bru katno engin la kin mo te min hi ki de ki caregivers ni ong mo ki parents kin bat ki khun ru ki de ben long kum ki ngam ong kum ki parlok tamba ki de ben don kata ka jing shania ki kimi ki ba da don ke ga jingja ba kim su tnat ba ka ja bat ki ki de ben wan shakmat ben ye tho kin mdei ben tieng mo ka de kata kin min ka de kata ki kimi ki pai kin kata ken long ba pila de ki khon ki wan shiki kmi ki pa ki wan shingi mo te nga kumbala ong mene ba ka don ka generation gap se ne te ting itieng bani thu la da ka jaya nga ne ka jaya ikong ne itieng malit kmi pa jungi na marba ki ong ba de ma pha la da don ile ba ki cases ba ule pa ne ule mama ne ye ki bri ki bangi shania te ka ki not bani thu te unless and until la da ki ne ki kmi ki pa ki kampen janya la dish ki khon baro nge bon kam manu bon kam man ta ka juk ba man ta mo ngim don shu ban ong man ye shongkai man la kamiet ban ye shongad pe kum tu ni tu khana ka tu ka juk kala le hre pitim kat nu phokan ta ken ngi penlut e ka por tang mat ka phone tang mon ngin shu browse te ngim le kam don kam mi jing man toy hi ru nang to tenre la dangi shim tang san minute ka por ba ha ka por bam ja mo ngi khasi judei bane kren mo ha ka por banang ye bam phiti bane kren ba ga na ka por ba bam kren artat bam ye thu khana mo te
hamta phi song thu ki jing ki khon jong phi ki ya lingba te phin song thu ki kmie jong phi ki pa jong phi ru ke mentality ke jing song thu jong ki shaphang ni ki issues te ki khon ru la de ki panjan hi ki kmie ki pa ki khon ru kin nuot ken man wan shakhmat ka long ka ba ki kmie ki pa bakin shania bet mo ta ba bun sien hi ki khna ne kim thong Pi ne ngadang i man hagin hi sngi mo ke le ka ki khon jong I men jong a itai ke don lai ngut para itai we shipang la wan ye thuk pun choi te ye thu e ka hok hi ba pli ta mo wan ye thuk pun choi shipang ki ta gi arngun te kalong kum ta ken ba kini ki khna am kinum thok hiru le si kini ki bala kham he ki bala khat lai khat sao khat san khan ji la as dang lu ka fabrication mo ban pen ngop eno re no hre bun sin hi te ki khna kini thu e ka hok la ka ja namar si ya ka kan thele bangan ong manga sha le kum ta no it's shameful no we've seen manta ya ka kan thei bani tho samla nei na du man shwa ha du man ta hi phya ban dei ban long virgin mo phya ban long ba sakti Yoshin rang pat kam ni le mo phila bandan shipho hajar ngut ki lok ru la long nok ba ong nok ta mo long ka biang te ka jing long khu jong shin rang ngim da khen than le ka kan thei ka long ka she has to come in purity ken mo te ya ka kan thei la da ka sha le kum ni ne ka khta ba ya ka ba kan wan shakmat Yoshin rang ukhna pat la da usha le kum ni ka jinjar ye u ba un ye thu na mar bale yu kumno kumushin rang lu pisha le kumne you see kani ka kam kala banja ki perpetrator mo ki te ki break bale kani kam sniu la ban le ki kan thairu yushin rang la ban le da ushin rang ya ka kan thairu kala ban long vice versa ken kam le bo hab le bi ushin rang kan thai nakanda ki ong ka tu ka gender neutral Teng ki don ki cases bari shundang la ni kan thai te ngi kuma pi ong pi manari ka don ka jing sha kren de ma pi le yu teng la dai la wan ni thu ki khun ha ka society le kham tam mo mjer ka teng na bangi dang yu iman ha kan ya ni so teng wan pen I ba ki la ya thu ba kom ta ka ja ka jing sha thombor ndre ka jing sha bente ka jing sha katno pa de ka wan ken te ka kataro ka pen ka jing treikam ya kan ka an namar ba ki ting man wan shakhmat te kum ka imlang sahlang ga trangi di ban le bangin la man treikam hok sa kan ka an bat ki briu ki ba sha thombor ki la ban wan shakhmat tening kong hi ka stang ne ye mo ba ro hi te ka stang ne ye te haba menta ngila don bok bah ngila don ka juk mo ka bangi penon kami ka kor mobile ka kor computer ne access of information ki jing tip ki long ha ki ter sim ti jungi ne nga kwa tip ke nga google shipang nga pe ha youtube nga kwa ban pe shipang teenage pregnancy la lap du da ka list ka bajrong ne te pinda pe internet ni don po jat ki jing pintip don ki badai don ki balat okay te ka shong ka jing start ka jongi ken kumnu bangin jit dia kata ka jing tip ka ba dei ken te la dangi so na marteng bon na pedeng jungi ngi snap e ki jing hikai jing ki parlo same peer group ngi ong ki don ka ta ko ka case kumba shwe thu khana no mo ba kata ko ka kan thei ka armet te la kli no to shin rang they were teenage lovers mo te kli no to shin rang ong khlem thep ya umen ran jonga haka hanrei kata ka oral sex part mo kata bo ong ba penon kam yu to tiar tang ban shu kurshut haka benta jong ka men ran jong ka kan thei na jong mo te ngi tip ba ya kata ka jinglong penlong ki khun jongi mo kata ngi khot ka sperm ne kata kala ban im hapoh kala ban jingi kala ban im hapoh ka iu jong ka kan thai kum balai sngi te ka armet nang ta khlem penetration te kidon ki cases kum kita phe te ki kren ki parlok ki ong em ni le nom armet re pen phose kata kan thai kala armet te medical examination la le la lap ken ya kata te ni hab ban husiar bha bangin tip ki ekita ki sources of information nang no ngi yo ikini ki jing tip ka wek baning kong and bangin validate bangin da tikna pat ba kita ki jing tip jungi ki de shishani em te ning kong na ki kmie ki pa they're the best teachers ngi ki kmie ki pa ngi hab hikai ye ki manta ba phimde ban le ran mo the first thing ka long mo kong
haga Jingeh shem jongi mangi hiru ngila shem ya kata ya kemenran ukun theushin rangi khot deki kentien iyo ki baso khor ki baso jabo ni de ban hikai ke ni ki kun ban ong bakini ki de ki jaka ki bakentang bamde ban sha manu ban kata om ka ba sang mde ka ba jabo mo you should keep it clean de ban pen khut ya ka yo shin rang bat ya ka kan thei ru kunju ti ngin hapan batai ken kat bakinang he mo ba ngin batai ki pet menta phla samla dan ki bamut baki yo cancer mo por baki samla mar kami ka snam te lada na batai lupa ki kmie ki pa bakani ka long natural kan long ye phi kumni man lo bunai kumta te long phi kata ka curiosity ka jingkwa bangin kham tuk kham bun shu phangata kam da don shu tingi hikai ke ne ki namar bangin da kali ne ki kmie mo min shwanga kali ki para jongar ki jukali na e nga mi na beneng nga hap na jrong na beneng so it doesn't work like that mo so ni don ki baong ba ni ye me but papa te la mi ma phi but the science ka badon na din jong kata ompen mi ken shakmat ten re phi draw ki pen so thu kat kum ka age group jong ki ken pen so thu ba ka hap ya ka ni hang ni ne kum mga le yu ta upara jonga para arkme jonga por budang khna umnon kam kali shu hadiat te I kmie pat por bi kli te khuni te kmie ile ran gen mane tho te hande la da fikran ya ka kum ka scientific fact ne kim don ka ta jing ngo ban om ka jabo ho ban kwa tip ne ki we explore padikin outside na alang kum tagen so it starts from the family the teachers should be prompt enough bakin kren kim de ban skip ya ka to ka chapter on reproductive health that's one and kidi bandang sex education classes yes and community at the community level ngidon ki ashas ki anganwadi workers mo kong ki isengen thai dibin tip te gini bar khoi lada kim tip ki bun te ki experts ne ki la ban khot e ki na ki districts ki ba pher khot e ki bekin ai ka jing pen shai ke te shwa bangin pen kut ngila ikran bon ki ngang trai tu ngila ya ngil kta do thi ka ni ka phang ta ka singi te pidon em ka kanja message ne ka kanja ai ba phila ban ai chinong pai bi kinong snap jangi te nong kong e haba ngila ya kren ngila ya mo ngila ya thir hang ne mo shphang gini ki shphang ka POCSO act hi te nga kwa ban karpat kham tami ki kmie ki pa mo bakin long ki ba husiar ki ba dakar bat ban pet kini ki khoni ki khti mo bat ye ki khna ru kumju hi kin thei na shin rang haba phimpot day kata karata ba phin ya shonglok ne ba phin ya don banta shin rang kin thei so bhakyar na kata ba lei ba bun sin da ngat haga jing pynshitom ungat ushin rang ka kin thei mlei ba lei ba ka kin thei ka yo ba ka jingiarap mo tamada de ushin rang ula shangat hapoh snem haba jemba mo te ka future jong u she aikin te ka de ka kamram jongi ki kmie ki pa ban pen song thu ki kon ki ti ki khna ru umjo hi khna samla bakin tip kin wat num jam kin ya ki kjat ki ti jong phi ba ka an kam sha kin ba phin lait ni ki ka ba so si kin katai nakaliang jonga te nga khubor kat be ong ikong namar ba kat ni mong la isung thu na ya lenti te haka kawe ka phang nga shkwa ban pentip ken ka long ba ngi kum ki para brio ning kong ni de ban burom iwe ken om banga long ka kan thei ba phin burom yanga om ba philong shin rang phin burom yanga banga de para brio lada ka wan ga ta ka jing burom nai phi burom ya ka met la jong phi su thu ki don gi ta ki jing pher ha ka men mlele sa experience dala de kam ye tor ta se experience adien kan ba mon mlele but then ka de ban long consensual part kam de ban long ba phi eklam ka jing yo jing bin mo phi le ekata ka kam re hadien ba phila kot ekarta phila khlan ka terpeng ba phin kamai ka ji mde mentally da armen haban basa sei phun la da phidang let school phidang puli phin basa da ke eken yela di nang na ye mo by secret ne by kwai ne kita ki em ne te menta tang usera katno paket te haban phan khat ken ban shimya kalin kor ban long kmie ban long pa kam de hablong practical
dah mengi badan kam dan jam lu pimut kasuk mentangi dan kam beilok lu hap tre hap kata mentangi mla ban ong otre tong ilok la biang namar ka jing dawa ka baman la kasi ka ba pintiet pin ai san ka shpo teng ka na mentam dan bak tre hiro ha kapor jungi yo shtingka arpusan na ya ngidang ya yo em jing ba menta bom yo he so ka juk kala ka dor kamur kala nang kiu ha ka juk kapor ka jing tip jongi ru kala kamlong kam hajan mo globalization has happened tingi tip ek baja saudong sauko jongi tingi layu I baki don ki jing hakmat jongi te ladang imla bangin kerdaya ka nadu na ye te manu ken ban kerdaya ngi kaan kana ban kadon mo ban ngi hendre ngi haban ya rap shadala de ke kena mangin light ban poi ban ya tengku hibat kan ka an te khubri shibun e ko ngaso tnat bha kata jing ong jong phi ba ngalaji skor ni kata mo sexual assault should not offend you just because you're a brother, you have a sister, you have a wife, you have a mother, but it should offend you as a human being kum ubrio namar phidon ka para kan thai ne phidon kum ta mo re kum ka jing long brio na da phidon para sentrang ki para sentrang ru kamut ba it's okay ne ka kamlele so khubli shibun tang ka halor kata ngin pen kot matas ngi kan ka jing kren lagi ai khubli biang sa sin ne phi kong mina ba phi kong ai brin bikla wan chini ka podcast ban kan men bikinong pet bikinong snap singi kila yo shibun ki na kan ka jing kren jongi lada phidon kando so bha ban comment hapoh ka youtube jongi lada phidon ka ba phikwa ban share ru ngin sa ai phi ka link ka ba phila ban share klem da pen mi ka teng no lada phidon ka kenja story ne ka kenja jing tu khna ba phikwa ban share ban ngi kinong pet binong snap te so bahasa like share subscribe batsa follow ru ingi hapo Instagram te tang tahi nam tasngi te khudishibun